Kasunjuk kirang bak shnong riboy district mentakasni khat artrik lubar kilak penlong ya jingi kendulang ya kirang bak shnong kinong ilam raj kinong ilam seng bahalang kinong ilam seng samla shnong kiseng long kemina riboy district naga bentang ban ya merjing mut bar CM ke HDC bak penyak sing sim ban ya kirani kampen roy ban penek pensa ekerti ke dustur bat kir kom penyak ik shnong githau ya kan ka jingi lang la penlong district library nong po haba kirana ketika singiu CM ke HDC bak penyak sing sim loong ka jingmut jongkan ka jingi kendulang kalong bermenra ka jingi jan hapling ke council bat ban penlong ka jingi jan bat kipat ba naga bentang ban itrilang hagan ka singi nolor bak penyak sing sim CM ke HDC lawan ban idon lang Uba balajir ani MDC nongpo, uba wan prangs M sordar jongka hima nongpo serdarship, uba CBCM XCM, uba BB Makdo Chairman Kasunjuk kirang bak shnong riboy district, uba PB Seliang Secretary, uba RB Shadap President riboy dorbar, uba Ferdinand Kharkamni President KSU North Castle Hill District, lambat kiwe kirang bak shnong bat kinong ilam jeng kiseng long kumi bat kiseng samla. Ban sign, ban ai order, ya kariti kedustur. Ya karoi kapar, ya kiput kisam, jong kisnong, jong kirat, jong kima, bat khamtam ka jurisdiction jong ka district council KHADC. Ngidon ban ong apikum ne, kato kan etelikiman, ngila ai ke memorandum, kabalese, bin sapule benia yaka, bin pabin, kabasyong niya, ngi pediang subha, ya ke jing kerpat ko jingi ka bom syong nia ngi pediang subha ya ke jing bom la jong pi ban pediang namarkum kino yalam ngi haban sengap ki bawan ki jing kerpat nakamon nakadiang katkum keto ka memorandum desa subha pej benia ya ke jing dawa ka basyong nia ka jongi ladadon ki bom pat ya hap kentaj ya ka Henry ladadon ki badai pediang subha kenang ba ngi hasyong hatau ngin la ban peniat bej renti ya ki parasnong perthau jungi klem dak kledru ya ki bor penyaj raj klem dak kledru ya ki bor penyaj hima ki baburom lang yangi ngiru ngi burom lang eki weru kin salong ai banang pen scam ya kari di dustur sensyal kadar ki jongki hala ki jongki it ki hima bagi ki dong ki thai ki jongki ban om tangata ke sikshidul la ai buar ini bangi ngila ban thau ai ya kalongkur longjai ki jongki yang khasi lapan scam ba habi ni bat ka aikur aijat kejungi lapan scam lapan syong nang rim haka tikkur ka tekar nama tak kadau kejal riu jungi ni aikur ni aijat syaka kebe ba habi ni bat kata kelami ru kewe ka an haus nem khat khandai spa khandai punyo ka bangitip kum ka Khasi Hills Autonomous District Khasi Social Custom of Lineage at Khandai Spa Khandai Punyo hakane kaan lapatai kumno khasi un penbait denti ya ka aikun ka aja nama takada masuban ong bakini balo ngelawan raknang nam tabang IT Shekinong ilang jong kesenjuk jong kirang bakšnong temri boy bakin penyarap lam berpesan pak syabor kita pak senong kenang ba apa hidan kajing tip kata kalong kabor lagi beriu ki kena samla kajuk ke bentar la kim tip syu e ke menor kim tip syu e ki long shwa kim nyo burom syu e ki long shwa jungi kata dikejak beriu le se ke ba ila sadin lagi phagen no nama kata ila penlong ye ke festival but bun jat hakabaidi bakasyat ke mesti keput kasiau ke babun ngila penlong ban peni jeng ruspak jeng kajai riu jengi habidi beriti dustur bat nak kenal ko pak fedina bene habidi bakasyat saja bat hakamunut festival ru pendai ngila penlong yang ngesat syat saja bat ngidai keren ni kisni bakum kini ki activities Kijing tray kam kejungi ngikwa ru banwan her sini setem riboy bania keren bapi hanu kajaka ka bai ibya sehingga ban penolong hagi syua ban boy ka banai telah hanu kono ngapor ka bian bagi fatang nani nepok tem riboy ki it ki kini ki it ki hima kini ki ilaka her ki tong ki kertoy bagi la ban penolong pun
hasil autonomous district council nilala ban penlong an yaki haktin nong wei ni ong codify namar ba ladang ishna an yakabat mai ngim don bor ni kum ki MDC ban shna an thmai si kum ban ong no ban penlong riti dustur thmai kanu ka kam nginam la henre ka kam lam ko jungi kum ki MDC ka long bai tang ban codify la ne ban pen scam ya ke ei ka bau long shwa man shwa la bu bai bu riti hagi la da ka long ha kanu ko benta la da ka long ka sinshar khana penrai ka bangidan da ka long ha ka khndo ka siap la da ka long ha ka le nyam le rukom la da ka long ha ka ktien ka thli la da ka long ha ka aikur ajak la da ka long ha kanu ka benta ka mut ngi don hop ngi don bor tang ban codify dan nomor takadau masuk ban ong kuman syupen sobiang sai hisian yapi banakal yang jungi kwa ban pentip ba ka jingthmu jong ki longshwa ban sandur ban warra ya ka jing scam jong ka riti dustur jungi kalong ka ba itana let's say kata ka architecture ka ba itana hadu ka ta ka ba pumno kini ki longshwa jungi kia sa kia tai nadu usnam khandai spa saupunyo terter hadin bakari India kalayo ek jinglai lut naki Jason Shah jo ki sahab dole ya kaba ki noyelam jo ki kum lead Reverend JJM Nichols Roy but kiwi ki noyelam shani ka thain lamini kilai khun ba ki i lai i jingai lupa baka jet riu jungi ka berpai dan kam ne ka jingeda ka bakar pa